Dorbin ka kitab Genesis ka lenong nga balay pukandai ka dekat ka baningkong ter sa sisien ipiang subhay pi baro bat ipiang subhay pi pastor bat kum ngilale ki session ni ladep nya ya be chang ni ka banta ka bangin nya puli nya ngap ka ai bai pastor dan man chai bat nya pusan lang do bat pastor ke mangi jule ang subha ka pa pi nya lam ni nadu ko sedang bat ki benta ki ba dei yanga bangan ong ye pedeng le sing sawan te tang khandiat shwa bai pastor in yalam ni kan mau ha ka lenong ga ba lai phau nyau ha ka ba kuddu ba jongka ni kren ba ni puli bala di ya usamla Joseph syari Egypt bat menta ka ni ka lenong ga lai khandai ni poi be sa ka benta ka dekat ka baningkong ba Joseph udan ha Egypt ti ya pe ka ni ka khana ka bata iu tamatang bangan su ong sik tiak nomor ngala puli ka ni ka benta show bangan wan sik ni ka session ngai i ka we ka phang ba usamla Joseph uma ya ka jingten jo ka ba meding te kumno ya khoni ka ta jingten jo de si leng ba ka jing puli lang ba ka jing pusan pastor ngin salam ta khulai sibun pastor ngas bhawin yalam yang ta khulai sibun baridon beliau punya pendu yang session akan ka session batmai tingin nya poi bet syaknika lenong ka balai khandai mo pila kado mentan ti kadai mo pila ong nomor ba ka lenong ka balai hukra ko mangina ikren tu kelong bet ka balong bet lagi jong handai ka khana ka peteng nadu patuka lenong ka balai pinyo syaknika lenong ka balai khandai ti haknika lenong ka balai khandai ngini i ki lightly ki hangni ki badangi pet yaknika lenong ni ka baningkong ia kata ka benta ka ba utrai udan benta ba Joseph bat kumno haba udan hakanika yeng ka jong utu nong trai barang ba Potifar ba utrai pen pa ka jong dekat ka jong ka ba ar pat de phila kado mentan sephang jong katu ka jing tenju ka meding katu ka de ka benta ka ba pedeng jong kani ka lenong ka balai khandai bat ha ka ba penkut pat de ngi i ba kumno ba wat hapdeng jong ki jing jenjar ki ba mi na ka jing syak no bamdei handai utrai we dar kat bat nomor kitu ki lenong ki besyak mat na ha ka lenong boleh hinyo ka lenong boleh upraru ngidang bu hi ka jing keli kat ni ki ja shanu utrai shanu boleh sukap jar tenginya pai no syakanika bentar ka baningkong nya pet ya ki tu ki dekat ter na du ka dekat ka baningkong hadu ka ni ka dekat ka banrio ton polis te ka dekat ka baningkong mo kumta lailam arsut yau Joseph syakari Egypt unong kam upharu bat unong sumar barang ba ka ying jong ulathit ya na kikti kikenja Ismail kiba layalam arsut syata ya tekani kalong kum kajing beteng ya kata ko bapenkut ya ka nong ko lahnyo te bapenkut ka nong lahnyo la ong tu ba kile kimidian kibathir Joseph ide handai minta la poi ni kal dekat belah khandai pede ban benrap yang i ki ben keren dekat belah hakal nong belah hinyo kalong ba i kumba kim dei kimidian kini hiki Ismail ti hangni ka puskam ya kata kan ti shulong bahag ni gadkhot ka baningkong shim la jer kerteng shu ya Potifar ndai la shu kedau yu da kani ka kerteng unong kam upharu kumu nong trei haying paru bat nong sumar barang ba to nginum dia keren jengai ka tu mo nget kala sha ka ta ne to poi gadkhot ka baar pada hangni kawan ka benta ka jong ublei bat utrai uladon ringkat bat Joseph bat ulalong ubriu baman bhae bat ulasyong haying utau kenja Egypt ukenrat jong bat ukenrat jong ulayu i ba utrai uladon ringkat bat utrai ula penman bha yaki baro hakikti jong yaki ba ulale bat Joseph ulasyam yakajing sngau bha khamat jong bat ulanang syakri bat ulabu halor ka ying jong bat la IT yaki baro kat ba uladan hapo ka kti jong
Tiki tu ki dekat nya pet mo. Ka dekat ka baar hadu ka ba sau. Ka jing syak di merau ka jong u Joseph. Bat mentau poi syakari Egypt la de khayi u. Kam shim khanglan ya utrai bandan mentah ka jing inju. Kai ka ba kam la da bo de tien ka lam ka jing hap hakakardan lam man brio jong samla Joseph na ka jing lam khon jong jokam syakakardan jong umrao hari utrai udan kat badu ka jing kala haka lam dan yang jong hakakardan jong man brio jong haka to kopor hari udan kat badu Long yu i hang ni bakum nu ublei utrai jing inju brio ai. Kemudian how Joseph buat habola poi syakani ka benta kum umrao hi. Sampai umrao ai. Handai hadu ata kadran pada shim ye no. Upen pa ke jeng dan kat ka jeng bagi satu not ini kentin ni bi ong. Ba u Joseph ulalong ubriu ba man bhae. Kentin iba khmat ikan ni utrai udan kat. Kemudian kan ni ka pensisa ka ba utrai udan kat bu samla Joseph. Te nalor bu utrai udan kat hang ni ka pau pa ba kemudian udan kat ba utrai ukur kui Joseph. Mangit ba kan ni ka jing man bha e kemudian kadi ka jing ku ba Joseph umar. Entah kan long kani ka jing ong utrai udan kat Joseph i kumba kadai ka bala benram. Da ubay itu ya kan ikakana kadang banyak rap ini ki bapuli ka banyak menyebut nih henai mudor ba ya tu ka por ka ba uni Hebrew mentau syadi ka yin Potifar hayin jo Potifar hato Potifar unyo imo ya kata ka jing kerku ka jing ublai ka budan kat bu Joseph ni dei entat enda u Joseph la don hang ni ka yin ba ka jing man ba ka jing Joseph ka long bet ba ka ka ba ule kemut ule da ka jing skur mangsim Kamut wat habaula ule da ka jing smur men si skum sin nomor wat habaula sya di kum umrau shim khnyum ya laki jong kin men ki bale ya kani ka bani kong de kata te ka baar le habudan hang ni ule kat bala hi ban ai ko bahatam bat ke kata ka jing la ka jing umdei mu bala umdei di ka jing bahasban jong trai mi kamu ini jing ong jong phi ba u Joseph wat lau la sya di shim khnyum men mo ini iktin khnyum ini we ni shabi ka jing pakhat jong ni mentakan ki bas ngap yang program ada ngi ki populi ni menta mut in hab ban pakhat ba ka jing yo man kasni ba ka plan ka jing khnyum ya ki ki ba ni hab ban ya telun ka jing yo man kasni la long shabi bagen ma ka jing e ni ka jing mom yo ka jing kerku nama mata udon hakayeng jong unong wei nong wei ba ulami nakayeng ka ulami nakayeng ka basok umat hinmen ki bae manta upoi sakayeng jong nong wei tade hayung jong nong wei pede kum umara wa haban tre wa banyak kesat te kata ka jeng kesat kam si penok mensim yu ai be yakaba bahatam te di kata hi kawala pelong ya ba undong ubaman bah nomor sisin ba uta bawan themai hakayeng kesem kamtam ya hatu ki por ki di marau da ki ai ki jikri ki bha kan no ka pensung bha ki kan rat ki jong kiru te hang ni ngi syam ya kata ka ju hang ni ba ulaman bha e bat katu ka khot ka balai ka ong ba kan rat jong ulayu i ba utrai uladon ringkat bat ba utrai la pen man bha ki baro hakikti jong ya ki ba ulale te katu kala nang bendap pen skam susu ba Potifar uyu bau niu blai bau niu nget bau Joseph habudan hakayin Potifar ukan mau utrai bau blai bat katu ka jing riu blai ka jing kapenla bunne ya ka bahatam hakayin jong niu nong wei bat ni sotuna ni ka dekhat ka balai ka baong ki baro hakikti jong ya ki ba lale utrai ulapen manbha utrai kam yeng ru ka bha kama jing ku la da utrai bentre ka kam rep selingkha ru ka bha kat ka bule kata kalong kala nang persekian nei dapoi ka dekat ka basau pat de ni hang tu ba ka ni ka jinglong ka jong Joseph ha ka yeng jong nong wei
kalak penlong yu bon yo ya ka jing sngobha nak khmat jong Potifar ti ban yo ya ka jing sngobha nak khmat jong konrat uba ai kam lani uba la thit marau kam dei ka basuk ban yo khantam kadan murau nganget bat kalong kumta hidu hangi menta hakin ka juk ka jumi ya u nong trei wa sebut tangi khot menteri ada di nong trei bala ban ai ka bahatam kat ku trei ni baka ajeng huningi tiki kita ki nong trei ki yo am ki sobha ni ngomong dong ni store shop ni ya khamat ma Joseph de kun Jacob de kun jong Isak de kun jong Abraham we ba yo ikin tien ko lo khadi wa nang khat ar jikat Genesis ki kan ma wa session khma la kran ba kiran tikin tien ma bi ong ba kar khu yeme an kar khu yeme yo Abraham bule wa nai ba tim yeme an tim Abraham ko pa te uniu di kusio kamot ka to ka jingkular ka ba ublei ukular ha khpatmen jong kadang tuit mentah hadu honi sama Joseph do em ta kai nong dangi ya da kata ka jong bakar khu ya unyo jikar khu ne tem tau Joseph habu syak dia merau athia di hukum merau kan dia jikar khu kata kan wan ke jikar khu entah ni kan long da kumoi na naman ngi hab banyak da kan ti kum bagi dan hakayeng ke jong Potifar uni de merau bawan te ka attitude ke bening kong hi ke jing long ke jing kerkong kpi uni badang sudah thien uni de nong we uni ayu ni tekat hak babu ya kam kemut uni ulong sidabet kerkom trei jong wo ya kran ya kan ni ga bentar ki ong konteks ma kamu uni brio hangno bo dan ai met ba men se ma nama udang dan ningkong hi hak yi Potifar ni ku yo trei kamu ingin nai riksa cetak ladap nama de hiong tai ke jing kerku kumno nginyo kata ka jing long kata ka jing thit marau ka jing sak thit marau kalong ka jing kerku ka e bahan ta maka sakut hendai hang ni ngi ba u Joseph ngila ban ong ba nyo de brio bodon ka jing kerku hendai hang ni na ka ni ka khot ka saw ngi ba kat ban yo ta ka jing songba kana khmat kurat ju ka de ka akor ka jing le ka jung ke bomdon kanu ka jing arsap ko badaya kata la benrap atu syaban kut tu khot ka basaw ko ong lanang syakri u bat ka bami nang ta kalong ba u Potifar hang tu la bu dikitin ne u Potifar ula bu ya halor ka yin jung bat ula IT ki baro kat ba ula dan hapok ka kti jung ti banyo kat ya kata ka jishania ka ikhtiar yang tahu ikhtiar kan nempat mi ka di kajing syania ni kong jishania kajing syania bat balapan kup ya ikhtiar kan ti kedai ka jinglong ka jong Joseph ang hule kamu ini ban tu syai mentah kan ji kai mi yo nang ji kran ji pusan kalong ka jinglong tan rai ka jong samla Joseph ka penlong yu bon yo ma ikine jing kerku uyo ai jishania bat uyo ro ban long halo de ki bro hat ka yeng ka usong sa kai long ka jing khut ben sim ka jong ka jing skul sim jong wat habau la dei ben sya kat kitu bi politik long la dem mentau poi huni nong weru kadai ka yeng hinsya ka bala haban nyon yu ku umrah pentrai hendai kat sebas bu yu pendap ya kamram ku ba de ben long ka ulong khun ku bala yo ya ka jing hikai kumno ban ko mo hang ni mun ila ban ong ba hadin bula poi hina ka yeng jong di orang ba nei kamot kumu marau on daula im ha to ka yeng ulas sedang ban tre ka yeng suki jai yo ai jisania bat ka poi hadu mau jam ka jing im ko jong bo yo sna ka jisania tali telan no kan ram kamot ka to ka jing long ko jong nadu sedang hadu menta ka lo kum jo ta kai ngila bu da ketin fareng ke integrity ke jong ula yo lepa nadu ka yeng ka jong te Joseph kan mau ka ma hatu ka por ba we he san kat hinmen ke jong we thu bi ko makalong to ka jing sida ka jong silo jong pa te ke ki bo fo sniru we thu makalong te du pa jong pha ban nek khmi le ke jong hinmen ko ngo be le ka jing sungo long ka tu ka jing sida msim dan manu po pen kelai kata ka jing long ubat ya kata na ubat ya kata kemun mentah habu rum kana hayeng jong uni ulat khit marau yu uru
I kumba nyau yu uni kum uta unong wei banne banyu. Teka kerdan ka jung u kumut katu ka jing syakri sungur mun sim be ngadong syadong kat ka ba la u. Teka penyo ikan ka jing syanya ba ka jing syanya ka bu yo nala ujung kerat ka long ba u yo ya ka benta kat hadu bai ki ei baro ki ba kenrat jong u da don kam su bentuk lar ki kam. Mentang ila ong ba ka jinglong tenrai ka jong samla Joseph. Wat la udan kedan merau kane unjo. Komo udan ka jinglong tenrai por udan hiu juk pa so. Te ka jingkali nang ning persang man kali. Subuh pa udan kedan ka ba umde umrau, mode kedan ka position ka ba he. Ka jinglong tenrai u kenja na kan re. Ya katangi sepe. Kami peteng. Tangi sepe kata-kata kasawan kamadi nomor mentangi ihni ba umrau. Halendet jong kata udon uturai. Ubukarsyaan yu. Nomor ki jingker khu kitu lingba jong ka jingim ku basur ka jong Joseph. Ukok ngu bot usnya teli ka ublai. Ti ya kata ka jing skur ni pet bot do Potifar ukubur ya kata ka jing ublai ka jing uturai kurku. Ti mentah habu la syania pade ya ki baro ki badon ha ka ying ka jong Potifar jayu. Ta ka khot ka basan ka ong kala jaru nadu ka por bu lebu ya halor ka ying la ka ying bat halor ki baro kat ba uladon ba utrai ula kerku ya ka ying jong utau kenja Egypt na ka benta u Joseph bat ka jing kerku utrai kala long halor ki baro kat ba udon ha ka ying bat ha ka lingkha kani kala pun skam ka ibu ya kran mentan ba wat habala syania tapi ne fibu ujing kli dulu ayo aka ikhtiar unne ayu handai ke integrity ke jung u kane tebat habakane ni ba bulai sim kenran la jong khti andai kerku ba ka jing kerku ka ba krensha hini ka long ba la kerku ya ka yeng ka jong uni Potifar ka ka dau ni kunja Egypt bat ka jing kerku ka long halor ki baro ki badan ka yeng bat ha ka kata kan long ka bapla ka jing kat ka jong bulai la mo ban mudur ba uni umrau ne belat hiet uban long usyakri ujongi unwara jengkerku belum umrau ta kan long lawan long umrau ba unwara jengkerku ne umrau long kadau jengkerku ya kata yen tek phalang nawan so mo kadan marau tum den yesu den hok den yesu andre kadiga i ga jing khau ga jong blai ga ya umrau ru ba kani ka imlang salang sa por kalau umrau dan bentang dan hok andre kalau khong pong khamat blai ti shu ngalor jong kata ru dangi perkhat mo hakaran umrau nang tei la sa sloi ling khoj yang hakin mel la sa sloi tu wan ling khoj menta dan yesu nalaka kur ka jad la sa sloi menta udan sahau ni konrad uni uban sloi yaki ikhtiar dengan ni long ya ka akor long beriwan beriu hendai minta pada uta bula syak sloi usyak pen kuburam hadukan ni bat utrai bat dia kata ka jing sloi jong ki beriu kam long i te khmat utrai pada udan nak ka jong ka benta ban kerku yu bat hobo kerku mni bu kerku teng yu le kerku ya ka jing trai ka jong u bat kalong yeng mosam kalau ka jing kerku utrai jong kabul Allah utrai ura yu samla Joseph nak ka kti ahor kabu syak thep nai bu niap mentau poiha kenika benta ka ba yo jing syania tinang ni suki long ngin sai ikan idak jong ka jing kerku ka jong utrai sedang manpau kan yo Joseph kemut sedang naka jing long merau ban sanjur yo Joseph de sia ya katu ka jing syania ka jong u nang ta ban penyo pada ka jing syania hakiniki balong ki kenrat ka jong Joseph ki bakam halor u nomor datang kata ka banyerap ya u Joseph bo nak menangki na ko ikadan ni ba ublai ha ka ju ko no bu kerku perang bu yo Joseph mo ka sandur ka phlawa ha ti dinya point to ka ka ba Rio ti ulai no yaki baro kat ba uladon hapo ka kti u Joseph bat simlatip syafang ka ru ka ba uladon Henry tang ya ka jingbam ya ka ba ulajubam te banyo ka jing syania ka ba hadu kata kam dei ka basuk yu marau ban kenjo
Tihang ni iba u Joseph upoi shedu istakardan namar utrai kun tiu yu. Bat kajing ketiu kajing utrai kalong halor jong kajing long ke basngur ke basenlar bat basani ateli haki kiti kajing ublai. Na perkhat akan nong rim long perkhat akan san perkhat jong ni mentah ko em ni ka hakani ka tarik kani ka senang bang em kan ladangan dei unong belam istri bangan wan tre ke yeng jong phi pa phi tien mo wan tre manga phi le no la ka jong ka kam so go hoti ni sidali ka senduk ka almari par khot ngat phi sania amat ban yo ka de ka ta kam kam de ka ke busuk te mudur Joseph uyo ya ko kum kata mut kade ke kajing sgur jong balang hadu tata ba hadu ba utrai tip stay ka ba mut kan ba Oh jenong kala kraw te kata kajing sania jong putih par hau Joseph kemut umdon syu ke ke ba undang kwa ban korbar ula ai lut hau Joseph ti banyo kat kata kerdan te kam dei kajing le brio da nalor ka jinglong sgur ben sim ka jing bet ka jing ko ngo jong sama Joseph bot nalor kata kam de ka jing kam de tang kata bentam ka dan ka kti nalandet ka kenuan ka kti ka jong ublei ka dan ti ka ban mi kum ije kran ka long hato la mu ban khang ka jing tre ka jong ublei ka ya ubriu ubasani atli hu timut kam don kunu nu jing khang la ni pet yo Joseph lei ka dil pa ka jing khang la pedeng hinmen ki jong namar hinmen ki jong ki akran kop ngin sai pikai na ki jing pos ni jong kin long kin kup nem ti jing pos ni jong handai menta padan la pois ni ka jaka ka bla simraw yu ublei ushib yu ni thau dur yu da khmoi kemut ki ka jing pun kentiu ka jong utrai ha bulat mud hi ublei ban pun kentiu dan mun la ban khang kumnu ba ublei yarap wadi putih paru bunyo i ya ka jing dor mikat ka jing ublei bat uni umrau bat bomentang asani alu dikini baro ong ublei utrai lang nakini argut ki personality no Joseph utrai na putih paru utrai tamut ublei ula utrai nanu kat bomon kataru umdei bet ha ka ying sim na uni unong trai ha ka ying sim te kata ka i he ka ni ka benta ka bani kong tanya po ini benta ka baan